Haga jinglap ya kitiat mthei ba pengkendit najan kanong ba jong kari ka kanhun jong kipulit ke Jammu and Kashmir kilalap ya kitiat mthei ki bakhia hadu lais pa sanpho kg kibala suba ba kidei ki ammonium nitrate bat kawai ka sulai rifle na Faridabad ha Haryana kani ga jinglap ka ba he bha kalong hadin ka tu kanisngi ba kipulit kilakem ya weu doktor Kashmiri na Saharanpur jong ka Uttar Pradesh halor ka jingkno ba ubu ya ki postar ke ba kershan ya ka kanhun leno Jaish-e-Mohammed Srinagar karkum kitlong khubor balayolum long ba katay ki jinglap ya ki tiar thai na Faridabad kalong hadin ki jingpan pau balapan pau do Dr. Adil Ahmad Rathar hakapor ba usha tokit karkum kitlong khubor balayolum laong ba ya kitay ki tiar thai ba ki tiar ele labu lang bar uwai par doktor balatip kateng kum Mujamil Shakil Ushakilu bala Shakem ru uday ubana Pulwama ha Jammu and Kashmir baru Trey ha Al-Falah Hospital ha Faridabad. Police Commissioner jong ka Faridabad Usatendar Kumar Gupta uyathu bala lapru ya ki arpho tali ki timer ki badon lang bar kite ki tiar mthei ki bakhia lais pa san pho kilo. Ulayathu bala yo kurubru ya ka wake pistol lightly ki magazine bat kawai ka walkie talkie set. Kitlong kubor ki yathu bakatay kadai nadu ka atnyo treg Oktober hakaba ki postar ki bakershan ya ka kanhun leno Jaish-e-Mohammed kilapaw Srinagar ki pulit jong kathan kila tokit ya katay ka kam bat kidur CCTV kila pani ba urathar ubalabu ya katay ka postar lalabdin ya u hadu Saharanpur ha Uttar Pradesh balakem ya u hakatay ya ubaladem ki pulit kila lapru ba urathar utray ha Government Medical College Anantnag hadu benai Oktober jong musnem baladem habaki pulit kila telasi ya ka lokar jong u ha Anantnag lalap ya ka wei ka suloi da ka ba pensyong nang rim ha gijing tip ba ulaya sam ha kapor ba tokit ki pulit kila yo ban lai kurup ya kite gitiat mthai ha Faridabad urathar ulasya pengat khaman suakat kum ka an am aks bat ka unlawful activities prevention ang ki ain tiar yale bat ka ain yada na ki kambe ain kat kum kitlong khubor long ba ka jingkno ba uteu doktor udon kti kapni ba kin ki kanhun le no manta kirang shim ne penrung ya ki riu shampang ki bala nang lastat bha kitlong khubor na ki pulit ki layathu ba kim patip kai ka jingthmu ka badon halandet jong ka te ka jingbu ya ki tiat mthai hajan bahajan jong ka nong ba jong ka ri bar ka jing toke ki babnya kadang ya shakhmat banlap ya ki jing tiat ba kham bnya ladang wat benia ru kumno lala banra yakat kini kitiat mthai sejan kanong ba klem da sha ditek lani lap da ki bor pahra